Ka Nongpo Region Auto Owners and Drivers Association mintagsi kalalet ban IT sundan da kajingtho shu Deputy Commissioner Karibhoi District ban pinpaw ka jing sngokya ka bajur halor ka jing kiodor ka petrol ba diesel kumjuru halor ka jingwan kamai lai lu jong ki auto rickshaw na ka jila Assam hapo ki binta ba pher jong Karibhoi District ya kani ka kin hon ki nongnya auto layalam du President ka seng uba banasar lingdo ringkar bat u Vice President ba Tony Shila bat u Secretary ba Felix Nongsi Haba krench kilat pathai khubor hadian ke jingi kendo ye kibor district uba Tony Shila ulo ong ba kajing dor ka petrol ba diesel kalabo jing e bha ikitrai auto bat kinongnya auto ki bashania pura hagani ka kam ban pindap ya ka yeng kasam ula kadawru ba kajing pher jong kador umphyang hapdeng ki petrol pump ba pher haga district kalawan ra jingkul mar bat kajing sngo artatien hapdeng kinongnya kali kablapin subaru ba kadon kajing le tu dikitrai petrol pump Kawai pat kamat kabakongsan baka seng kapin paw hau DC kadai halor ka jingwan rong bat kamai lai luit jongki auto rickshaw na kajila Assam hapo Karibhoi district kaseng kalakino ba ka jingbon jongki ni ki auto ki bana bar jila kalakta jori ka jingyo kamai jongki nongnya auto ki bashania tang hakani ka kam kung kalat kamai So nagalang jongi ka Nongpo Region atau Owners and Driver Association nantagas nilayo ban wani kendo ya i DC jong ka Riboi District nantaka sngi ka lapalong ya tane ka association ke jongi ka ba wangin wan nantagas ngi lengkar bat kini kinong yalam ke jongi nadu i President Secretary bat kini ki para member jongi ya ka por kalong banbu ya ka jingkerpat haga bidai bat ka jingki udor palat ka umpanyang bat omtang ba lapan kiu ya kador jong ka umpanyang kum ka petrol ka diesel handrai ka danru ka jing ya le buitu ladang bakla na ki petrol pump kane kalong ba ki driver jongi kilawan complain jongi ba kato kane ki don ki pom ki ba kawai kador bat ka pom kadon ka jing per kawai ka petrol pump bat kawai ka petrol pump ki don la ka jong ka dor handrai ha ka jing sisa kadai bandon ba ya ka ju ka price lane ya ka ju ka dor ha baro jong kawai ka district te handrai katkum ka jinglap ka jongi katkum ka jingyo ka complain ka jongi ngilap ngiyo snow ba kidan kibakum kita kiba jle tu ya kador umpanyang bangidap dari sokya ba nalor ba ka umpanyang jong ka petrol ba ka diesel ka kiudor ka bala kta ba ya ka kamai ka ji jongi kumki nongnya ato plus nangta kawan so ka jingya le butu kini ki try petrol pump ha ka ba kiudor na ka way ka petrol pump sebagai porkan ka lakta te ha ka bede ba kini ka issue na kaliang jong UDC ula ai ngi ka asuran ba kin sa pha ya ki breu bakin lek ban inspection sakine ki pom bat ula kredru tak basai ba kador joko penyang la lapan kiu maknaru andai ka ban long baik kaju ka dor habaro ki pom bat kabaar kalong kumba ki ya keren he ka kamai ka kaji gila ahyar hadu kata-kata namar ka jingkiu dor joko petrol bat omtang ka jingkiu dor joko petrol ka diesel andai ka ba kham ktaru yangi menta kalong ka jingkiu laitlan jong kini ki ato ki banapo ka jala asam ngidap daga jig solengo banyo i ba hangthi apo infiltration check gate kim syam lale ie ban bat ban kili ya kini ki ato ki bawan apo ka jala asam ki labun ba ki paiba ki bla ai jik tip sangi aga bidai ba kini ki ato ki bawan apo ka jala asam kiwan ban kamai siya ka district ka jongi sipo kane ka jala ka jongi hadu hakhuja jongi la penong dan na kini ki ato ki bawan bu belang men step hayo step dan gibawan bu tiar dan gibawan bu tar bat tar ter ngidap da jik sokya namar ba komno ki ato napo jela asam kila bawan kamai lai lut hapo ka district hapo ka jela ka jongi kat ba ki jongi la dangin lek tang hajar bat ru ki pulit kila bat dei na takada ngidap da jik sokya ha ka bide berkene bat ngida kersyai rukum ka association sya kito ki baju ai bela la dei ki office ki department la ne sya kino kido ki baju ai bela la ne kiju booking ya kini ki ato ki bawan napo ka jelasam ban kamai bat klet yangi ki badai ki lokal klet yangi ki badai ki try ki bakamai nang ne ngida maham yapi ba skobha ngi kerpat re yapi ba ai ka jing ya trilang bat ngi ka association ai ka jing ya trilang napi bat ngi ki driver lokal ki bat napo ka ne ka dong ka thany kalong si benta ka jing skan kalong ru si benta ku ban ya imlang ban ya kamai lang nakane ka kam ka ba niya tre ha ka bede ru bat kane ka issue ha bede ru bat kane ka jenda ka bangilara
nakaliang jong u DC ula kensyai ba insa le ye insa patha ikwe bor ba dipet jong transport ban ba in le ye ha ka bide bat kini ki bat kan ka jendal ne kan kamat ka bangila wanra te ngi sutnat sibun udisi dong de bat mai batang suan join dang mata CCRC bat ka jige kran ka skolong saga ba saiso te ngi khemit leti ba ha ka bide bat kini ki ajata artli ngi skam ba unsa simkhia na ka bor district ka jong bat tha ikini ki kitna dipet bakin le ya ka badat kam. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.